Lada khlem don ka surok hapoh shnong Pohthaw, ym don ki lad kharoi, hynrei shu sahkut beit ha ka jingsahdien bad ka jingumdum kaba khlem kano kano ka roi ka par kaba pynphalang ïa ka shnong ka thaw. Kane ka dei hapoh ka thaiñ Sohra, East Khasi Hills District, ba haduh hynñiew tylli ki shnong kiba don hapdeng ka jingsah umdum kaba ïasangsot. Kine ki hynñiew tylli ki shnong kiba kynthup ïa ka shnong Mawmang, Mawiong, Mawsohmar, Sdier, Mawiong, Kohber, Warbah bad ka shnong Tluh. Kine ki shnong kiba hap ban shu ïaid kjat da ki 4 ne 5 kynta ban poi sha kawei ka shnong kaba don surok, ka shnong Kongthong. Haba ïoh ban ïakren bad u Sordar ka Raid Mawmang, u Bah Arman Majaw, u la ïathuh ba ki sordar shnong jong ki hynñiew tylli ki shnong ha ki snem ba la dep ki la phah ki jingthoh sha ka bor sorkar ban pynïoh ka surok, hynrei kat haduh mynta kine ki jingthoh ki la shu sahkut tang ki jingthoh khlem kano kano ka jingshai, ka daw ka jingkheiñ beiñ ïa ki nongkyndong namar ngi dei kiba bieit ba them, ong u sordar shnong. Arman Majaw. Te nga dei u sordar jong ka Raid Mawmang. Te hapoh ka Raid Mawmang ka shnong ka kynthup ïa ka Wahsohkhaiñ, ka Mawiong, ka Mawsohmar. Te kine ki shnong kiba shnong jong ngi naduh Mawmang, Mawsohmar, Mawiong, Wahsohkhaiñ. Te ka jingeh ka jong ngi haba ïadei bad ka lynti ïaid kum ka surok, ka um ruh, hooid ka don na ka PHE, tang ba kumba long mynta te imat ba la jngai than ka tyllong. Te ha ki por mynlyiur, ki bnai lyiur, te ki um bam um dih, te bun sien hi ki kham, bun hi kiba kham dkoh. Te mynta hynrei ka jingeh kaba kham khraw eh ngi sngewthuh ka dei hi ka miej eh ka surok. Ka sorkar te hooid ka don ka, na ka liang hi ka jong ngi kum ki nongshong shnong naduh Mawmang, Mawsohmar, Mawiong bad ki thie ki raid thie sharum, ki kum ka Raid Warbah, kum ka Raid Shangtiang. Te ngi la ïa pyrshang hi ban ïakren bad ka PWD te ngim pat ju leit ïakynduh. Te bun sien hi ngi ju leit sha u nongmihkhmat. Te kumba long ha kine ki snem kiba la dep, te ngi pyrshang hi ban ïakren bad i MLA ba don burom jong ngi. Te hynrei ma i ruh imat im pat don ka lad ka lynti ban thaw lad thaw lynti, te ngi shu sah ha ka jingïakren, ngi shu sah beit tang, shu sah beit kumta hi. Te haduh mynta kumba phi i hi, ba phi ïa wan, te ka long ba long kumne. Te haba ïadei bad kata, ngi ha ka jingsngew jong ngi ka shem jingeh bha, khamtam ha ka pang ka shitom. Te tang kum ha ka rta ka jong ngi ruh, ngi don, nga la don 41 snem. Te lada ngi kheiñ tang na ka bynta, tang na ka daw kaba ngim pat ïoh ïa ka surok, te ka jingduh-ei ka mynsiem briew ka la bun bha. Te nga kynmaw ha u snem 91, te ka wan ka khlam hangne ha shnong jong ngi. Te kata ka por lei ka surok ka dang na, ka poi dang na Lait Mawsiang. Te kata ka por te bun ki briew kiba ïap, ba ïap ki mrad. Te bad ha kaba kumba long mynta ruh, te bun sien hi ki kynthei kiba armet, kiba kwah ban leit kha sha hospital sha, te bun sien hi ba ngi ïarah ïarong ïakit, ba ngi ïakit da ka shuki. Te bun sien kiba kha khun na shiteng lynti, bad ki don ruh kiba khlad noh shiteng lynti. Te kum kine kiei kiei baroh, te ka long shisha kaba kum ngi ki nongshong shnong, te katno ka jingpait dohnud, katno ka jingsngew myllung mo, ba kumba ngi ïa khmih lynti ïa ki nongmihkhmat naduh mynshuwa. Te ngi ju ïakren na ka por sha ka por. Nga kynmaw naduh i ma Heh Khonglam haduh kumba long mynta, te ka shu kut beit tang ha ka jingïakren. Te Hooid, i don ita i kumba naduh ba i Mahehkhonglam i ai 22 kilometer. Sha kane ka thaiñ, kane kaba surok kaba wan sha Mawmang, sha na Khrang ha Kongthong i ai 1 kilometer. Te ha Mawshuit i ai 1 kilometer, te ka long 2 kilometer. Te nadien nangtu ha ka jingmihkhmat i MLA i PW Khongji i ba la khlad na ka pyrthei te i pynïoh 2 kilometer te ka poi haduh ka jan poi ha Kongthong. Te nadien nangta te i Bah Titos i man ha katu ka por i dei i MLA te i ai shi 200 meter. Te kine kiei ki jingai ki jong ki wat la i long iba khyndiat ruh, hynrei ngi sngew hi ka long ka jingïohnong kaba khraw hi, ka la nang jan nang jan. Te kumba ka long mynta hi te ka roi ka par ngi ïoh hi tang na ka 100 sngi, katu ka jingbylla 100 sngi. Ngi don tang class 5. Te ka light ngi don tang ba bun sien hi namar la jngai ka lynti ïaid ka lynti ïeng, ngim pat poi kali. Te kam da biang bha. Te shisien ba la duh katu transformer kaba mut la kumno kumno 2 snem 3 snem ngi hap shah shitom ïa ki. Te haduh ban da ïoh, da ngi ïoh ïa kata ruh, da ngi ïoh ïa kata ka transformer kumto ngi hap ïa pynmih, hap pynjari shnong. Te ngi ïa leit kit leit bah beit da ka met haduh ba da poi ha shnong. Te ha Maïong ruh i don iwei, Mawsohmat ka don kawei. Te i Mathasdel ruh kawei hi, Walba ruh kawei. Te tharai shatei shatei sha tluh sha Khawbel te ngam tip. Mo, ngi pat ka long ka la kham jngai. En na kine ki hynñiew tylli ki shnong kiba la shim shim thane. Ka haduh klas aïu ki don ki skul? Ka don ha Sder i man haduh klas 8 ne klas kumta hi. Klas 8. Kine ki hynñiew tylli ki shnong kim ïa mih lang re ha kawei kajuh ka kynhun ban ong ban ïa pynkhlaiñ ïa kata ka jingdawa ban ïoh noh ïa ka surok. Lada namar hangne ki la don hynñiew tylli ki shnong ka la ktah lang ïa baroh hynñiew tylli. Te hato tharai lada don kano kano ka jingïatylli ban ïa mih lang, to kan long kano kano ka jingseisoh lada phin ïa kwah ïa ka surok phin ïa dawa. Te hooid kumba long mynshuwa te haduh mynta te kum kita ki jingïamih lang na shatei na sha ne Mawmang. Te naduh ki por mynshuwa te kam pat ju don. Te hynrei dang ha kine ki khyndiat bnai mat kumba 6, 7 bnai. Te lyngba ka jingwan ito i MP jong ka Rajya Sabha i Rakesh Singha te i wan ha Kongthong te na ka liang ka jong ngi te ngi ïa pan bynta mo na i lada ngi ong lada phi sngew lah kumno kumno sa pynïarap lem ïa ka shnong jong ngi namar ka jynjar palat. Te na katu ka por ngi ïalum lang baroh khoit ki sordar shnong ki rangbah shnong. Te ngi ïa buh ïa ka application ha i. Te hadien kumba ar taïew lai taïew te ka wan noh ka survey na bynta ka surok. Te ha kane ka survey kumba katno kilometer? Hynñiew duna. Hynriew tam, hynriew tam. Te lada nangtei na Jarain ruh ka ïaid hi kumta. Te kine ki shnong kiba sharum pat la don, don em ki shnong pat bym pat don light bording elektrik? Te ka light hi kumba long mynta ka dang kut beit nangne Mawmang. Te shatei sharum ki da ki pyndonkam da kine ki solar. Mut baroh hynñiew tylli ki shnong ba don light beit tang hangne. Ho, MLA ba mynta ïa thaw lad katba lah. La kumno kumno ban nyngkong eh dei ka surok. Te hynrei i mat kam plie ka lad, kam plie ka lynti. Te haduh mynta ka long kumne. Kine ki nongshong shnong shane baroh la kano da kano snem, kano phew snem ki la wan shong shnong shane? Kumba long hangne ha Mawmang. Te ban tip ïa ka u snem ïa ki ei ngim tip shuh hi. Te tang ba ngi shu kynmaw, ngi shu kynmaw kumna ka hima Sohra, Museum Sohra. Ngi shu ïa kylli ïa uto u syiem jong ka u Duwan Sing Syiem. Te ka rta jong u ka la don haduh mynta 600 snem tam. Te kumba long la kumno kumno ruh shu kheiñ beit tharai hajar snem hi ka la don. Ka la poi hajar snem kane rta kane ka shnong. Hooid. Ngi phai biang sha kata ka surok mo, ngi i ba kata ka lynti mo ka long kaba rit bha. Te ka bun em ka jingma ïa ki tymmen, ki khynnah kiba ïaid na kata ka lynti mo? Ka lynti ïaid kjat. Hooid, lynti ïaid kjat. Te hooid. Haba ïadei bad kata te ka don hi ka jingma. Te khamtam haba ngi ïaid ha ka por miet, ha ka por synñia. Te sa i lynti ri barit. Te khamtam eh ha kane ka por, ka por mynliew. Te ka btuid bha. Bad lada ym dei hi ba tang ïa ki tymmen ruh ka buh jingma, long ïa ki khyllung ki khynnah, ïa ki samla ruh kajuh hi. Te ka shitom bha ban ïaid. Namar phi ïaid mynta phi poi shane ba ka dei ba ka dang ka bneng. Dei ka btuid kumba long ka sabon. Pynbeit bad i BDO na Sohra. Te da hadien hadien pat katto te ngi sngew, ka don hi ka jingsngew na ka liang jong ngi ba hana ka surok te tharai ong ha mawmang kam da slem. Te ita i 2 kilo 300 meter te la kumno kumno tharai ki leh lem tang 1 kilometer ei ki la sngew. Ka la na jan ke. Te lada long kumta kaba mut ngi ong da pynshna te ka ruh kam don jingmut than hi ba ngi hap leit shatei te ngi hap ïeh noh ïa ka ropeway. La ngi ta shu peit pynsleh pynïoh issue ta dang ïa leit ïa. Tang no na ba sa lut. Shatei ha la dang ïoh ruh ta pit 50, 60 kilo. Ïa i ki 6 kynta. Ta ki nongmihkhmat naduh mynshuwa ki bym lah tang ïa kit khlieh. Dei tang ki jong i beiñ ki. Ka thaiñ ma i ba khyndiat briew. Kata thikna beit ba. Nga te pynshisha beit na haduh mynta dei ba i beiñ ki te ba. I rit pait. Tang kumta i nga te. Kum ka jong shisha na ka jong i nga. Ma nga da dei ba i khynnah kumne long pyrta ka ba bun. 13 sien nga leit election, leit thut bun. Ba 13 sien. 13 sien. 14 ka na snem ka bang wan. Kheiñ phi ka snem la i khynnah kumne ka ba bit. Tang ba la i duna nga bang i kren i khana ki nongmihkhmat nga bym nang thoh nang pule. Kut ka kut. Tang kumta, dang tu khana. Kat kum ka jong ïoh ing te. Te ka ong phi la leit thep vote 13 sien. 13 sien. Ka surok pat pat. Ka ong em ka jingsngewsep ei pat ïa kata ka jingleit thep vote. Ti namar ba samla la dei ñiang jngai ñiang bang. Ñiang sngew bang. Mynta la ta ka bor te. Sngewsih ki por ba mynshuwa. Yn kynmaw. Isynei kine kiba hadien ki long dien mynta da long kum ka. Ma ba mynta ka bor ma phi bang long kum ngi ba mynshuwa te u long shuh. Ka bam da ñiang biang. Ka bor ñiang tlot ban ki pop ba biang ka bam. Tan ka jong sngaid. Dei tlot ka bor. Ma ngi mynshuwa te long bam ïa ki jhur, bam ïa ki jong bam khlaw te. Ka doh met ma don tang ki sying tang ki thied suda. Long satal beit ka. Wei wan kan ban election ki kumwei ki ktien. Na ba leit vote dien phi hadien kylla ki kumwei. Katta ka jong shisha la lap. Haduh mynta nga bym jied suidñiew nga sa ki nongmihkhmat. Ïaid la ka kam. Wat kine ki jong ïarap kiba ai ki tin ki kran long ba ai phi ai bym ai phi bym kwah. Eh man shong khyndew. Tap ïa ka slakai nga hun ka hun. Kiwei kiwei ki kwah ki nga tam. Tang ka phi kwah tam phi te phi tang ka surok ki. Ka surok te. Shu khmih long ti beit mynta ïa. Lal ba mut kane kaba kwah ïarap uto. Da kei sngewbha. Ai lait nangta te ba kine ki MLA te khmat ma nga te ba mul khmat ma ki da beiñ beiñ. Ka mut mynta ba kine ki MLA kam shaniah ïa u Rakesh ba un. U briew ba dang wan shisien wei la ïoh da la u kot bor u leh. Da don nongpynwit nongpynthut la kut. Bym don nongpynthut la beit ki bang leh. Long ki ri shaniah kita leh dang ki ïarap ki. Thikna ba u kham heh kham don ka bor. Ïa kata dang artatien hi ba ki ne ki nang mih khmat tharai. Bang wan ki bna ba te em kata ka jong kata ki. Kata la ïohi nga. Ïoh dei ba tharai stad nga ïohi beit nga. Jong kata kine ki nang mih khmat ba wan no rakej ba khi ki. Kumno leh, kumno thaw ba bang. Phlop kane ka jong thmu mo. Hu ja burom ka sai. Te kumno set don kaba pynthut ka ïa ka jingpyrshang jong u wanrah ïa ka roi ka par. Em, kumba mynta, kumba mynta ka jong ïohi ma em beit ka. Bang wan ki MLA ka dei ka ti nga lah beit. Balei bym lah bang pynbeit ba. Ka khat patang haba ïa thew, ïa thew ong ba sir license saw sen ka ïoh. Na ka, na ka daw. Kata dei ka long ti kaba. Long em ka jong hura huri ma ki. Mynta phi kwah beit ka surok tang hangne ne shaduh. Em, ma ngi te katba lah bol u nongïarap lem. Ñiang poi ka man ka shnong ñiang sngewtynnat ïoh don ma i kata ka mynsiem ka bang. Hu sarong tang sla de. Kwah hi bang. Ïa hun lang te ma ïa. Ma i lei brit pait te kwah hi ma ïa long mo kat ïoh te. Namar ba ka spah shong ka la met la met, la ka shnong shnong, ka jong nang jong nang. Kata ka long ti ïaid ïoh dei bang khap. Dei bang ïaid beit ka. Kat kiwei kiwei pat shisien la poi ka la dei te kwah sarong kita la dei. Dei u spah tang la dei da hun. Ka ïa tang ne tharai ne baroh khoit ïoh em ne. Ïa leh hi bang pynjem ne mynta kita ki nongshong shnong da khang lynti ki long em kata ka jong pynsngewthuh ki rangbah ki sordar bang. Pynsngewthuh kita bang pynlait beit te. Bym dei bang business kiwei. Nyngkong hi ngi ong te ïa kiwei kiwei nai mo. I barit barit nai namar. Te phi ai ki scheme phi ai ki ei ki ei te sa ban leit kit na shatei sa ban pyndonkam kano kano ngim sngew don jingmut shuh. Katba nang heh ka scheme kata ngi nang ka poi ka jingjynjar sha ngi. Te ngi ong beit direct ïa u lada phi lah sa pynïakren lem ïa ka sorkar Meghalaya, sa pynïakren lem ïa i Chief Minister ba in la kumno kumno ba ban pynïoh beit da ka surok. Te ïa kiwei kiwei te ngi ong buh sha shadien. Ïa ki tiar ki tar, ïa kito ki longïing kiba ïoh ïa kane ka mang ban pyntrei ïa kane ka ïing. Ïa ki tiar pynpoi ka BEC ne hap pynpoi kito ki trai ba ïoh ïa kato ka skim jingïarap. Te haba ïadei bad kata te ki tiar ki tar baroh khoit te ki hap pynpoi kito ki trai ïing kito kiba ïoh ïa kato ka skim. Te kine ki bai trei, ki bai trei ïa u te ki siew beit na ka BEC. Ïa ka bato bai ter bai tar bai kit pat ka don em na ka liang ka sorkar kaba ka mang pisa bai nong kan. Te ïa kato ti mat kumba long mynta, kumba long mynta ti mat kam pat don. Ka shu ai beit tang kato ka katkum kato ka work order te ngi hap pynlut hi na kato.